Ngap yang sampai pi parlok sa season 4 ha kane ka video. Ha kane ka video nya pe ki sipangut ki football manager ki ba layok ban kur bun teli tam ki trofi ha ka history jong ka football. Ubawan ha ka kerdan ke basi peu uday u Arsene Wenger. U manager ubadai napo kari France. U Arsene Wenger ulayok ban kur hado arpwe teli ki trofi ha ka jing jong u. Wenger uday coach bapau nam tam jong ka klub Arsenal. Hakaba ulayalam ya ka klub Arsenal haka samoy arhajar lai arhajar saw klaim da syarem wartang ka weru ka jingrakai. Bawan haka kerdan ka bakendai uday Marcelo Lippi. Ubadai napo kari Itali. Marcelo Lippi ulayok ban coach ya ka klub Juventus bat ya ka Italy national team. Bat ulayok ban kur hado artli ki trofi ha ka jing jong u. Marcelo Lippi ulah pau nam bhan na ka jing la jong u ban yarap ya ka Italy ban job ya ka World Cup ha usnam arhajar nreu. Bawan ha ka kerdan ka ba prapat uday Giovanni Trapattoni. Ubadai snong try napo kari Italy. Giovanni ulayok ban coach ya ka klub Juventus, Inter Milan bat ya ka Bayern Munich. Bat ulayok ban kur hado arpelai teli ki trofi ha ka jing jong u. Bawan ha ka kerdan ka bahinyau pat uday Otmar Hitzfeld. Ubadai snong try napo kari Germany. Otmar ulayok ban coach ya ka klub Borussia Dortmund bat ya ka klub Bayern Munich. Bat ulayok ban kur hado arpen reu teli ki trofi ha ka jing jong u. Otmar Hitzfeld ulah panam bhan na ka jing la jong u ban job arteli ki Champions League na ki arteli ki klub. Bawan ha ka kerdan ka bahin reu pat uday Jupp Heynckes. Ubadai snong try napo kari Germany. Jupp Heynckes ulayok ban coach ya ka klub Bayern Munich bat ya ka klub Real Madrid. Bat ulayok ban kur hado arpsan teli ki trofi ha ka jing jong u. Bawan ha ka kerdan ka basan pat uday Carlo Ancelotti. Ubadai snong try napo kari Italy. Carlo Ancelotti ulayok ban coach ya ka klub AC Milan, Chelsea, PSG, Bayern Munich bat ya ka klub Real Madrid. Bat ulayok ban kur hado laipo teli plus ki trofi ha ka jing jong u. Carlo Ancelotti ulah pau nam kum manager ba job bun sintam ya ka Champions League title. Bawan ha ka kerdan ke basau pat uday Jose Mourinho. Ubadai snong try napo kari Portugal. Mourinho ulayok ban coach ya ka klub Porto, Chelsea, Inter Milan, Real Madrid, Man United bat ya ka klub Roma. Bat ulayok ban kur hado arpun reu teli ki trofi ha ka jing jong u. Jose Mourinho ulah panam ha kum tactical mastermind manager. Bawan ha ka kerdan ke balai pat uday Mircea Lucescu. Ubadai snong try napo kari Romania. Mircea Lucescu ulayok ban kur hado laipu prateli ki trofi ha ka jing jong u. Bawan ha ka kerdan ke ba arpat uday Pep Guardiola. Ubadai snong try napo kari Spain. Ha ka ba ulayok ban coach ya ka klub Barcelona, Bayern Munich bat ka klub Manchester City. Pep Guardiola ulayok ban kur hado sapau teli ki trofi ha ka jing jong u. Bawan ha ka kerdan ke baning kong pat uday Sir Alex Ferguson. Ubadai snong try napo kari Scotland. Ferguson ulayok ban coach ya ka klub Aberdeen bat ya ka klub Manchester United. Bat ulayok ban kur hado sap kendai teli ki trofi ha ka jing jong u. Sir Alex Ferguson ulah dominate ya ka English football hado arpen reu teli ki snam. Kini gidai ki sipangut ki football manager ki balayok ban kur buntam ki trofi ha ka jing jong ki. Parlok ladak sutenat ya kene ka video skabawat klet ban like bat subscribe. Kublai sibun.